Mentaka sengi kharkandai trik naiwing. Hajar pesan ki executive member jong hasil autonomous council. Kulayalam do ba powel soklat executive member bdipe i kampan roy. Kulayo banyakendo yak menteri pelapisa ka sarkar pedeng ka Nirmala Sitaraman. Man pensngeu yak jing kendo bar ka finance commission ka bakhatsan. Chief executive member ka hasil autonomous council. Ba Winston Tony Lengdo habakran ho SP News Agency mentagamit. Leto ba ki executive member Klayakendo yak menteri pelapisa ka sarkar pedeng. Bat kapang ka baklay kren kalong halor ka finance commission ka bakhatsan. Kajing kren ha ka bedai bat ki skim ha ki jakasor ka bedai bat ka pansyat tiraj. Kane kajing kendo kalong bagi pensneu sya ka menteri pelapisa ka sarkar pedeng yak kajing ha ka bedai bat jemputay kam yak ki skim ki badai ha ki jakasor. Bat kane kajing kren kalong bat pensneu ba kam dai banlong biang kumju ha ka finance commission ka bakhanriu. Kita kiba kidon ban yakren ba ka sarkar pedeng ha kane kajing kendo.